Naka jing Sprang State jong ka wei video hapo kirinsan social media. Hakabal pen I ba wei briu ule sho ya wei driver sumo. Da ka ba uthap bat sho harangkat ka jing berten ban sei da kusuloi ban set da kusuloi ban thep hajel bat ru harangkat ka jing tlai kintin si kintin sang. Ang ba kani video bat kani ka jing le jong ne briu kala pen bitar ya ki babun balang ya ki samla bat kum juru kirang ba ki ba yo I ya kani ka jing le ba he jong ne briu. Kani ke jingle jong ne ubriu ya kani ke kam hakaba ulatlim latla bat berten ban sai di kusulo ya ne u driver sumo kala penting ban smith ya ki babon balang khamtam ya ki kenthai khna bat kum juru ya ka shong suk shong sngan hapo ka jala namar ke ne ke jingle namar kum ki ne ki jingja kidang jia hapo ka jala mikhalaya jongi halor kani ke video bat kani ke jingle ba he jong ne ubriu ki babon balang kilpan pau bat kila kwa ban tip bau dai mano bat balai unut ban le kum kini ki kam bat tong ini page udai wai bat mano bat kum no unut ban le kum kini ki kam kat kum na kiransan social media bat kat kum ke jing pen pau na ki babun balang hapo kiransan social media ki bawan na ki leng ki jaka ki badon hapo ke jala mekhalya ki le pen pau dai high level bat u dai badon jing dai ru bat kita ki mafia ngam ko ban pen pau ya ke kerteng la ne ya kata ke jing don jing dai jong u langba kini video hanrei tongin sakhino langba kini ki post bat langba kini ki jing pen pau jong ki pat ba hapo kini kiransan social media bat udai ai bubun ki balang ki lapan pau ya ke jing pen jur ya kini ke jing le jong ne ubriu bat ngakwa ban pen pau ne banga perem jur ya kini ka jing le riu khlau bat ka jing berten jong ne ubriu bat ka jing le jong ne ubriu ya kini ka kam kapen senjor no ya ka shong suk shong sngan hanrei kumbana kaliang jong ka police department kala depan le da ka somuto case persya ya no yobriu menta ngin page ka ai baka an kan le bat hato ka an ka trekam na em ya ki he gi hai la ne ya kita ki high level bat hato kila na em ban kem bat ban le ya ka bron kam ya no yobriu halor ka ni ki jing le jong u persya ya no driver